halang kabadai ka seng ka jonga ka jongpi kiba im hagane ka thain riwar ka chungi nim don jinga pher ai henry gane ka seng la suit la shore ka na ka banta bangin trei bangin wanra ya ka chiman toy na ka banta uduk usuk ubaros pa kop siliang sem siliang kane gane ka seng ka banging la seng om tang yangi henry la seng na ka banta ka thain riwar baro kawai hakane kabri unyo trap newscom bahkan trei na ka banta panonra ya ka chingi teli na ka banta panonra ya ka roi ka pa na ka banta panonra ya ki lat kamai ka chi ki ba bet ki ba biang ban kan piu ya ka yen ka sem chong a chu pi tingai blai ru ya ESDO ngai blai ru ya ki border force ngai blai ru ya ki wei pat ki medba beladan mentalang na ka menta banyarak ini mangin pen urlong hagani kesni ba mata mangin yono ik jingple na ga yo na tien ba song spai jong isordar karai khan to kom ga seng hi ni kwa ban pentep chi bangin la ban susnop ngimla ban shupet tan hikmat abang layo sibon ki cing ucot na kibabon kibalang hamtam na kiparathan di jongi hamtam na kito kiba syong yo syong hat kiba imja po kiba bos ko le jong kikon kiba penang penstar yang jong kikon na kani ka jaka na kani ka meram eu na kani ka kindau ka siap jong kani ka right na khat tingi kum ka seng ya ai kubleng ya goro ni nong kitam snong kiba sing khialang kani ka sni wa mata bangin yo manwan ra yang sa simpan ban penem man persa ya gani yo ka hat ka ban long yang sa sin ka pliang cha ka chingtermen na ka menta ka yen ka sem chuki iwei ngem dan ban tira halo kino ki banta and regi wanang ne ban wanra chi trailang ni wanang ne ban ai ka solution ka ba hae na ka menta ka chiman toy chung para khai ki parari ka pri do tra nusko de bleshibon yeki baro ki bala pia tho ini yeki story nadu nasdam hado bangin yo chat ni kum sama hang ke yo ko menta de ching tre stom ching barem di baca bangin yo mangiru bangin yo bangin simentalang hang ke yo hado kapateng ko menta ko blai pi shibone di pateng ki long shwa ki man shwa ki bala te ke yo ka hat bangin yo bani imja bani kamai ja na ni ka thindo ka siap jong ni ka riang khat ki blai shibon ka ni ka seng ka de kadon man ong ni kalong banging ka kum ka seng ngem don ai henry ni don tam ko ka thong kalong ngen wanra jingi trelang nadu kinong yalam shlong nadu kinong kit tam shlong nadu kinong kit kam jong ka rai pro wei bat kham tam ya pi kinong chung shlong kinong chung thao bangin yai tun rong len ya ki kya kishon jong pi om tang hau kani ka banta henry kidang bon ki wei pat ki banta ha ka thain ruat ni bangidang sa gen ha ki bon ba ki banta ne nagalang ka seng chungi ni khot ni were ki baro ki para than chungi mengin ai ki ching sok ti mengin long ye beteli na ka banta ban kan tiu ya kan ka than cha ka wei pat ka banta ban nge hi kum ka seng ni don ka ching thu ka ba khrau ni don ki ching thu ka ba shal net ka long ba kan ne ka yo kam ne ban long tam kan ni ande ngan wan rai ki development hang ni rengkat ki ching trilang ju ki nong song snong rengkat ki ching trilang ju ki nong kam snong hak ni ka than agar ka snong thau bat karai lakhat hi bro ka wei ki kum tangi pan ka ketika mon ka ketika diang